Ka Central Recruitment Board jong ka Meghalaya Police kala sedang ia kene ka written exam na kabenta ki khandai teli ki post ki bangin recruit ia ki brio ha ka Meghalaya Police san phun ri hajar hrus pa khandai phulai ngot ki candidates kini ki candidates layo bantho ya kene ka written exams kila don ki exams ki bangladap hakito ki hakini ki tayo but menta kasngi kila don artli ki exam ki ba ngilapen long hakani kasngi kabaningkong menem step kalong fireman but janmiet kalong driver fireman hakapus fireman kidon 1,000 aspa khandai pu prangot ki candidate ki balong eligible bantho ya kani ki exam but menta kasngi 1,000 shispa nyo pu khandai ngot ki candidate ki wantho ya kani ki exam fireman kini kidang day kita ki preliminary figures ki final figures ngin saai ondala ngiyo na ki district beper janmet pade hakapus driver fireman ki candidate ki balong eligible lani kita ki bala bantho ya ki exam ki long news pa iwe ngot but ki bawan bantho ya ki exam ki long news pa nyo pusan ngot menta kasngi kumba pilay ui ngila sedang ya ka neka written exam jong ka Meghalaya Police nado ka khat praterik jong new benai arajar arpusan but nado kasngi ka beningkom ngila long strict ya ka rukom tho but ka jingrung jingmi jong ki khna kada don ka checking kada don ka frisking but ki pulut ki jongiru ki lalap ya armot ki khna ki candidate ki bale bakla but ki bal pendankam ki kam bean ban pas ya ke exam namar kata ka board kala shimkhya ya kane but ya kini armot ki candidate ngila reject ya ke candidature ki jongki but nangni shikmat nginum sha ya ki bakin rungkam lani bakin yele kam lani ban tho exam ha ka no kono ka recruitment jong ka police department henry ni airu kalat ya ki bakin appeal ha kitu ki SP jong ki district ka baki ki tho exam lara ki don ka no ka aka ka baki kwa ban ong in their defense te menta ka sngiru ki pulut ki jungi kala perking bha ya kru kompet kumno ki khna ki wan kumno ki candidate ki wan but menta ka sngiru arngut ki candidate layo kem ya ki ba ki pendankam bat ki lebean bantho ya kene ki exam ngidang up menta ya ka report na ki superintendent of police jong kini ki district but ngin layo ya kene ki official report ngin sa shim ka kam ngin sa le ki kam kabadiban le kum kabot nakalyang ka jonga nga kentu ya baro ki candidate ki madang yele ya ka exam la shay kasngi snobha wat num wan ram mobile lani la kino kita ki electronic gadget sha ka exam hall wan lam tang ki kulom ki pencil ki ruler but tang kita ke bapidon kam ba pen tho ya ka exam ke jongpi sngoba wat num wan ra kino ki kot ki bal pilato ba pen tap akipla ki jongpi namar ngindon ka checking la dalap ngin reject ya ka candidature jongpi but pinumyo banle kino exam ki ba conduct da ka Meghalaya Police snobha ya tray lang bagni kadang bakane ka exam kan long ka bayat bet ka bayat rinti but ngiket bok kirwiang ya barok ki candidate bakin le ha ya kani ka exam ka badang don la shay kasni kublishbon kini ki kor komputer ki ba internet bador badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi hanong po town shopping complex Harishan Enterprise hakakamra ka ba shispa iway refurbished laptop but desktop punhau number pra iway lai arnot sau pra sansau lane pra lainyo arnyo sawar riunyo admission open Kapetar Kema Model Degree College, Ribhoi District, ka court admission na kabenta ka PA first semester, ka lat bahajan na kabenta ki samla pule, na kabenta ki jingtip ki babanya, phun hau number,
praiwe laiwe pranot san ar kendai not lani pra lain not prasan henriu kendai san. Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau laiwe kendai henriu iwe ar nyau lai.